Wadlah kala don ka jing pak tin nagi board district sya ki noi lam ka joint action committee bakan thop ya ki snong ka thai nam chiang namar ka jing pakhang surok klambo por na tong seng sya malidor bandawa na ka sarkar ban panbhai ka surok national highway ban rio ha east giant hills district ki noi lam ka committee ki la dawa bagi dei ban wan sya ka jakaya ki ban yo ihi dalagi khmat ya ka long ka man ka basok sat ka tei ka surok kumban syukdo baga jing pakhang surok ka balas dang ha ka step jong ka khat khnai tere ujellio araja arpusaw kala kot sya ka pusan kentan hakapor riu beje janmit jong ka arpho tri ujellio arja arpusaw nakaliang ba lasting shilla chairman ke joint action committee ulaong bagi board district kila paktin banyakran henry kum ka committee ka kwa bakin wan hiar hi daladia sya katai ka jaka ulaong ru bakinom weng jing pakhang surok kat ba ka sarkar kampat siang rong ya katai ka surok ayum lang apisan sa skora Sini urang deh. Wadur pai wan sini. Sini deh. Dak. Masak. Jangan ni nak. Ini okey. Ini nang bam ni. Ini apa? Kadang jongi itu mentah kadang ya jadi semat, namar mentah kasih teman sur bapun bah ayu. Namar manin ki ami ni ma ban dari yang star edisi ong marjeri ong ban wan sekica office sa DC ong pe ni dengan la sabak ka surak ka new de foi mentah ki kali biba sa kut do mentah kadang don apa ding mas sa ci untuk si pak di kita sa sausin samsin ma de ani ha sonapur mandir kita biba sa lu swa bengin ki kita kala sa ala umbela don lepas itu yang pertama ada benda cita, tetapi dalam kam bersih pen wan mos ini sejak begini song ini ki, mental sih di klaim punsu ringi lah, kumang ya rai ni lah utai, ong kanyu sarwar jadi ni, ong kumang ini lah, kata ni sini sorok pengin lah benda ini pun dia pernah rambas nong, ini lah dong, amar pun ini lah cita kalau mereka jenis ni sorok. Ni dang yo itang lagi was mau kumtu. Kengi sengi tak lem pun, sengi mong le kata kepisah kini por baladet ki on sispa kanu kurur kuntu kini por baladet man sering kini kesurok ke sikut tementak on aspa kurur nginti kata kanu kurur kang bangit ni kwa bukin marmot ki no surok tang kata tementak si tentan ba pun ba tang wero lian jengi ong bukin marmot sa ki itu ki krem deh hadu banda dadu na tong seng terhadu upul tas batasira. Kon ba iet ngiju shat jing baman la kasngi hatu ngila ju perkhat ba kabam ngi bam ka tain em ya kamet jungi mai ngiju bam ya kini kiju ki jing baman la kasngi bale kene ka jing kelimenta kato ka dukan ration bapen yai uba raju uya tho yanga Nrai man kapor nyem juyo ai kajing bam ki batai kamet ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kmat ba kumnu ngan lai nakini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya kajing bam ki bapha hakrukam bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khlong khana ki yo ya kini kajing pang namar kim yo ya kajing bam bantei ya kamet ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata melu kadut bat ka umpnyang bam borok kindon ke jingbam ka bantai kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila banyo na ki jingbam badi ha ki dukan ration kata kamut ngidan yu khau 45 pabyang bhabat ngi mai uniu kau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kandum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon om dan jing pher la da dei ha karukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fitien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te kon ka jing bam ba ai ka kot ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha
Lawan Ra Shapi Lingba ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya